Hello guys, welcome back to my channel. Te mynta sngi kam da long special video. Ngan shu leh introduction video mo. Namar ba naduh ba nga sdang ïa ka YouTube channel, bad nga la ju thep video ruh hi mynshuwa, tangba ngam pat ju introduce ïa la jong. Te mynta sngi ngan introduce ïa la jong. Te ka kyrteng jong nga dei Iba Kordor. Wow. Phi lah ban khot Iba. Bad nga dang pule dentist. Mynta nga dang don ha third year. Te ha kane ka channel ngan shna video related to dentistry. Like, ngan share ki knowledge kiba nga don kein, kiba nga ïoh na kaba pule ha kane ka course kein. Mo, te ngan shna ruh hi kiwei ki make up video kumba nga ju shna shuwa. Te kum ki travel vlog ruh nga la shna hi mynshuwa, nga la thep ha kane ka channel jong nga. Ngan ïa shna beit hi namar ba nga sngewtynnat ban hikai ei mo. Te ngan shna ruh hi kum kiwei ki jait video shang mo, naduh mynta sngi ban long consistent. Bad ha man ba ïoh por ngan shna video beit. Ngan ym pynsyaid ïa ka por. Bad ngan thep video ïa ka por. Te sngewbha ïa support lem. Te sngewbha share, like bad subscribe. Thank you. Khublei shibun. Bye bye.